Victorious Lyngkhoi, ba in tip ïa ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi. Duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong Pius Lyngkhoi bad Sabina Mawriang Bri, khamtam na ka bynta i Priscilla ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta i Gideon Khatesaw ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta i kynung jong i Sister Martha ba la khlad mynhynnin ka sngi kyndit kynsan, bad baroh ki ïing ki sem ki nang ïoh ïa ka jingtyngen namar kane ka jingjia ba sngewsih. Hymn number 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynhun ïa U Trai, Trai kam bha ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur, sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. To ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Ngin nang wan aiti ha U Trai ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Nang ïai bteng ban duwai na ka bynta baroh ki khynnah ba don hapdeng ki exam. Ngin nang duwai na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta i Daniel Solampiaw ban ïoh balei ba la dap shi snem jong ka jingkhlad jong ngi. Duwai na ka bynta Eric Swer. Duwai na ka bynta Remius Swer bad Magdalene Swer ba kin leh bha ïa ki exam. Duwai na ka bynta Dei May Bangker, Daniel Karmujai ba dei ka sngi kha mynta ka sngi. Da ka jingriewblei to ngin nang wanrah ïa baroh ki jingthmu jong ngi sha U Trai ba un nang kyrkhu, un nang pynkyntang ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi, na ka bynta ki jingtlot ki jingduna jong ngi, na ka bynta ki pop baroh kiba ngi leh. Ngin nang ïasngew na ka kitab Jeremiah nongïathuhlypa kumno u la sngew khuslai jingmut haba baroh ki paidbah ki la ïeng pyrshah ïa u. Ki la kwah ban pynshitom ïa u namar ba u la kren ïa ka ktien U Trai. Teng teng haba ngi ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ngi kyrngah khlieh. Haba ngi ïohsngew ïa ka jingshisha ngi pyrshang ban pynlong ïa ka jingshisha katkum ka jingkwah jong ngi bad ngi ngop ha ka pop. Ngi leh sniew ïa kiwei. Ngi jngai na U Blei. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta baroh ki lait ki lait jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi la pynsngewsih ïa me. Ngi la jngai noh na me namar ka jinglong jong ngi, namar ka jingsarong jong ngi. Pynlong ïa ngi kiba sngewrit mynsiem. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ai ba ka bor jong U Trai kan nang wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta, lyngba kane ka kñia ka kriam bakhuid. Ai nang pynkhuid ïa ngi, ai nang pynkhuid pynkhiah ïa ngi. Ai nang wanrah ïa ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi. To ri, to sumar ïa ki ïing ki sem jong me ko Trai, ïa kaba la hikai ban leh barabor ïa ki kam babha. Bad to pyntngen ïa ki da ka jingïada jong me hangne mynta, ba men ïalam ïa ki da kaba sbun sha ki jingai jong me ha bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong. Ka jingpule na ka kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 18 haduh 20. Ki la ïa ong, ale ngin ïa sylla pyrshah ïa u Jeremiah, naba ka nia kan ym duh noh na u lyngdoh, ne ka jingai buit na u bastad, ne ka ktien na u nongïathuhlypa. Ïa ngin ïa woh dong pyrshah ïa u, bad ngin ym ïa sngap shuh ïa ki ktien jong u. To shahshkor ïa nga ko Trai, bad to sngap ïa ka jingkyrpad jong nga. Hato ka jingsniew ka long ka bainong ïa ka jingbha, pynban ki la tih ka thliew ïa ka jingim jong nga? To kynmaw kumno nga la ïeng ha khmat jong me, ban kren bha na ka bynta jong ki, ban pynkiar ïa ka jingbitar jong me na ki. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 31, nambar 710. 710. Me long mawsiang bad kut jong nga, ngan burom kyrteng jong me. To sngap ïa nga, to wan pynkloi, wan pyllait im ïa nga. Me long mawsiang bad jaka rieh, ka kut bakhlaiñ jong nga. Shisha me long mawsiang bad jaka rieh jong nga. Ha ka burom kyrteng jong me, to lam to ktien ïa nga. Me long mawsiang bad kut jong nga, ngan burom kyrteng jong me. Na ka jingriam ba la pynap, ko Trai, pyllait ïa nga. Namar me long ka jaka rieh, ka kut bakhlaiñ jong nga. Wat shah ïa nga, yn pynlehraiñ, nga khot kyrpad ïa me. Ki riewsniew kin shah lehraiñ, nga duwai ïa me, ko Trai. Me long mawsiang bad kut jong nga, ngan burom kyrteng jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, u ong U Trai. Jar uba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me, ko Trai. Haba U Jisu u la leit kiew sha Jerusalem, u la khot kyrpang ïa ki 10 ngut ki synran kiba dang ïaid bad u, bad u la kren jar jar ha ki. Mynta ngi dang kiew sha Jerusalem. Hangta ïa U Khun u Briew yn sa aiti ha ki rangbah lyngdoh bad ki stad aiñ. Kin sa pynrem ïa u ban ïap. Kin sa aiti ïa u sha ki Jentil kiban rkhi beiñ ïa u. Kin sympat ïa u bad kin sa narphna ïa u. Hynrei ha ka sngi kaba lai un sa mihpat. Ka kmie ki khun u Sebedi ka la wan sha U Jisu bad la ki khun. Ka la dem ngon ha khmat jong u bad ka la kyrpad ei ei na u. Aïu phi kwah? U Jisu u la kylli ïa ka. Ka la jubab, to kular ha kine ki khun jong nga arngut kin shong uwei ha kamon bad uwei ha kadiang jong me ha ka hima jong me. Phim tip aïu phi pan, U Jisu u la jubab ïa ka. Phi lah mo ban die ïa ka kuri ba nga dei ban die? Ki la ong, nga lah, ngi lah. Hynrei phin sa die ïa ka kuri kumba die ma nga, hynrei ym dei ma nga uba ai jaka sha kamon ne sha kadiang. Dei U Kpa jong nga uban ai jaka ïa kiba u la mang. Haba kiwei pat ki 10 ngut ki synran ki la ïohsngew shaphang kane, ki la nyngkong ïa ki arngut shipara. Kumta U Jisu u la khot lang ïa ki baroh bad u la ong, phi tip kumno, hapdeng ki ri pyrthei, kito kiba don ka bor synshar ki pynsngew ïa la ka bor halor jong ki, bad kiba khraw batri ki leh trai kylli halor jong ki. Hynrei kane kam dei ban long ka pdeng jong phi. Lada uno uno u kwah ban long rangbah duh, u dei ban long u shakri ïa kiwei pat. Lada uno uno u kwah ban long u kli duh, u dei ban shakri ïa baroh. Wat U Khun u Briew um shym la wan ba yn dup shakri ïa u, u la wan ban shakri bad ban ai ïa la ka jingim ban siewspah ïa baroh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew ïa ka jingeh kaba u Jeremiah nongïathuhlypa u la ïakynduh katba u la kohnguh ïa ka jingkhot jong U Blei ban shakri ïa u paidbah. U Jeremiah nongïathuhlypa u la kren ïa kaba dei. U la kren ïa ka jingshisha. Ngi tip, haba U Blei u la khot nyngkong ïa u, u la ai daw bun sien ban kiar na kata ka jingkhot. Bad u la ong u long khynnah, u la ong um nang ban kren. Lehse u la ong nga long tyllun ktien, ngam nang ban kren. Hynrei U Trai U Blei um shym la ïehnoh ïa u. Ha khmat baroh kita ki jingai daw jong u ban kiar na kata ka kam shakri ïa U Blei bad shakri ïa u paidbah. U la ïai bteng ban khroh ïa u ba un dup shim die noh kata ka kam. Ko hynmen ko para, ïa ka jingshakri U Blei ka long ym dei da kaba kmie lynti ïa ka bainong na ki briew, hynrei na kaba kmie lynti ïa ka bainong na U Blei hi. Ka jingshakri U Blei ka long ka jingkhot ban ïalong paralok bad U Blei. Man la ki jingshakri jong ngi ka dei ban pynlong ïa ngi ki paralok. Wat lada ki long ki kam kiba ngi leh ki long kiba rit tam, hynrei kata ka kam kaba ngi leh ka dei ban pynlong ïa ngi kiba ïajan bad U Trai bad paralok bad u. Lehse ngi don bun jait ki jingshakri ïa U Blei. Lada ngi shim bad nuksa ïa kiba shakri, lehse don ki khynnah kiba sar ïa i mane, don kiba sait ïa ki mane, ne don kiba pynbei shuki, don kiba leit krong na ki ïing ïa ka jingkynshew balang. Baroh ki kam kiba ngi leh ka long ka jingshakri ïa U Blei. Bad haba ngi leh kum kine ki kam, lada ngi kmie lynti, kaei ka jingmyntoi ïa nga lada nga shakri kumne? Kaei ka jingmyntoi ïa nga lada nga pynlut ïa ka por bad U Blei? Ka jingmyntoi ka long, U Trai un sa nang pynkhlaiñ ïa ka jingïeit jong ngi hapoh jong u ba ngin long paralok. Ngi ïohsngew ha katba u Jeremiah u dang hikai ïa u paidbah, ki paidbah ki la kren dom pyrshah ïa u, ki la ïawoh nia pyrshah ïa u, bad ki la kwah ban pynsangeh ïa ka jingkren jong u, bad ki la kwah ban ïasylla pyrshah ïa u, khamtam eh ïa ka ktien ba u kren, ïa ka jinghikai kaba u la ai, bad ki la kyrngah kylli pyrshah ïa ka jinghikai jong u Jeremiah. Bad ki la thaw lad kumno ban pynsangeh ïa u Jeremiah na ka ban kren ïa ka ktien U Blei. Bunsien, kane ka long ka jinglong jong u paidbah. Haba wan ka jingshai jong ka ktien, haba U Trai u mut ban kren ei ei, haba U Trai u mut ban pynbeit, ka la don hapoh jong ki paidbah kata ka jingïaleh ban khanglad ïa ka jingshai jong ka ktien ban rung hapoh jong ki. Lehse katba nang mih ïa ka ktien jong U Trai, lehse ka don ka jingïaleh ruh ban pynduh ïa ka tyllong jong ka jingaiei, ban pynduh ïa ka tyllong jong ka ktien kaba mih, bad kumjuh ruh ban pynduh bad pynlehrain ïa kiba kren ïa ka ktien U Trai. Kane ka long ka jinglong naduh ba sdang haduh mynta ruh ha ka jingim jong ngi, ngi tip. Ki briew lehse ki kren tad burom lada ngi sdang ban shakri ïa U Trai. Lehse don ki briew kiba kren pynduh jingkyrmen ïa ngi lada ngi kwah ban shakri ïa U Trai. Lehse ngi kwah ban kam jan bad U Trai. Lehse ngi kwah ban kam khuid ha ka jingim jong ngi. Ki briew kim shai ïa ngi ban im ïa ka jingim kaba khuid. Ki briew ki kam sngewtynnat ba ngi long kumba long ma ki. Ki briew ki kam sngewtynnat, ki briew kiba lehse ki ïeng pyrshah, namar ngi tip, lada ngi peit sawdong jong ngi, lehse lada don na pdeng jong ngi kiba kren pyrshah ïa ka balang, ne kren pyrshah ïa ka jingkhuid jong ka balang, ne kren pyrshah ïa kiba halor jong ngi. Te lehse ka lah ban don bun ki briew kiba kwah ban ïasngap ïa kata, ne ki kwah ban ïapynshlur ïa kata kum kita ki ktien. Lehse don ruh lada ngi lap hapdeng jong ngi, bun ki briew ki kam sngewtynnat ban sngap ïa ka jinglorni ban ïa ka jinglong babha jong kiwei. Kam ngi ruh lehse ngi kam sngewtynnat ban lorni pyrshah ïa kiwei, ban kren shi kyndin ar kyndin kiba bha ïa kiwei. Namar ngi long kiba kapnap ban sei madan ïa ka ktien babha, ban pynshlur ïa kiwei, ban kyrshan ïa kiwei. Kane ka la don naduh ka tynrai jong ka jingim jong ngi ha ngi baroh. Namar balei? Ngi don hapoh jong ngi kata ka jingsngewtieng lehse, ne la don kata ka don hapoh jong ngi bun ki jingmong hapoh jong ngi, kumba don kine ki paid Israel. Katba u Jeremiah u la kren ïa kaba dei, katba u la sdang ban kren ïa ka jingshisha, ki la sngewtud mynsiem. Te kaba ki la rai kumno, ki la ong, ngi hap ban kumno re kumno, ngi dei ban pynsangeh ïa u Jeremiah na ka ban kren ïa ki kyndin, namar balei? Ngi sngewtud. Te na kata ka daw u Jeremiah u ong, ha khmat jong nga, namar ba nga kren ïa ka ktien U Blei, ki tih ïa ka tliw ban bret noh ïa nga, ban tep noh ïa nga ha ka tliw. Wat kata ruh, u Jeremiah um shym la duh jingkyrmen. Kaei ka daw? Ka daw ka long, u long uba jan bad U Blei. Hangne ngi ïohi u kren bad U Blei kumba kren bad u paralok. Wat ha khmat ki jingeh ba bun jait, u Jeremiah um shym la duh jingkyrmen. Haba don sawdong jong u ki briew kiba ap tap ban pynïap ïa u, kaba ki briew kiba ap tap ban kren beiñ ïa u, kiba ïasylla pyrshah ïa u, ki la ïawoh nia pyrshah ïa u, um shym la duh jingkyrmen. Ka daw ka long, u long paralok bad U Blei. U long ba jan bad U Blei, bad u la ïoh mynsiem na U Blei. U la kren bad U Blei. Peit, kane ka dei ka jingeh. Ko hynmen ko para, haba ngi don jingeh ba bun jait, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban long paralok bad U Blei. Ngi dei ban long paralok bad U Jisu. Bad ngi hap ban nang kren bad U Blei. Peit, kane ka dei ka jingeh kaba nga ïakynduh, namar ba nga la rai ban shakri ïa me. Bad haba ngi sdang ban kren ha kane ka dur, ka problem jong ngi kam dei shu problem jong ngi shimet, hynrei ka jingeh kan kylla long ka jingeh jong U Blei ban pynbeit, ban pynryndih. Bunsien haba don ka jingeh ha khmat jong ngi, ngi kit ïa baroh ka jingeh, bad ngi kit ïa baroh ka jingshitom, bad ngi sdang ban wad lynti ka lad kumno ban laitluid. Hynrei ka lynti kaba khuid, kaba seisoh ka long, aiti ïa ka jingeh jong ngi ha U Trai ban tang da ong, namar ba nga la sdang ban leh kumne, namar ba nga la sdang ban shakri ïa me, namar ba nga la sdang ban ïeit ïa me, nga ïakynduh kum kine ki jingeh. Te U Trai un shim die noh kita ki jingeh jong ngi, bad ngin sa kam sngewsting, bad ngi sngew laitluid, bad ngi lah ban kren bad U Blei kum paralok. Na kata ka daw hangne ngi ïohi ha ka gospel ruh, ïa ki kmie jong u Sebedi ba ki la wan, ki khun Sebedi ki la wan sha U Jisu ban ong, ai ha ngi ïa ka kyrdan ban shong ha ka mon bad ka diang. Hadien U Jisu u kren shaphang ka jingshah shitom, ka jingïap baroh, ka kmie jong ki khun Sebedi la wan ban kylli ïa kane ka kyrdan. Kaba mut, ka kloi ban ïadei bad kata ka jingeh baroh kaba U Jisu ïakynduh, bad ka la ong, ko Jisu, lada me kloi ban shah shitom, shah ïa ki khun jong nga ruh ban ïaid ryngkat bad me, khnang ba kin dup ïoh burom. Lehse ka kmie jong ka Sebedi ka la sngewthuh, ka jingeh kaba wan ha khmat jong ngi ka long ka kyrdan ka long ka ai jingai lad, ka long ka lynti ban poi sha ka burom. Ko hynmen ko para, ha ka jingim mynsiem jong ngi, ngi hap ban long ba pdiang ïa ka jingeh kumba ai da U Blei, ba da kaba ngeit skhem, lada ka wan ka jingeh, U Blei u don ruh ïa ka lad ka lynti ban pyllait lut ïa ngi na kata ka jingeh, kumba u Jeremiah u la leh, kumba ki khun jong ki Sebedi ki la kwah ban shim bynta lang bad ka jingeh kaba U Jisu u kloi ban pdiang. Ha ka jingim mynsiem jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ngi don bun ki jingeh. Haba wan ka jingeh ngi pyrkhat kumno ban laitluid. Ka lynti ka long, wan aiti ha U Jisu ïa ka jingeh. Wan aiti ha U Jisu ïa ka jingshitom. Wan aiti ha U Jisu ïa ka jingsngewsih. Hangta pynslap, U Jisu un shim dih ïa kata ka jingeh. Lada U Blei u shim dih pura ïa ka jingeh jong ngi, ngin ym donkam ban khuslai shuh. Namar un sa peit ma u ïa ka jingim jong ngi. To ngin aiti ha U Jisu ïa baroh ki jingeh jong ngi, ki jingshitom jong ngi, ïa ki jingïapher jingmut jong ngi, ïa ki jingïakren jong ki briew pyrshah ïa ngi, ïa ki jingbishni jong ki briew, ki jingtharai sniew jong ki briew, baroh sha U Jisu, ba un shim dih pura ïa ngi ban pyllait lut ïa ngi. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkhot ka jong me ban ïajan bad me, ban ïalong paralok bad me, wat ha khmat ki jingeh babun jait, khnang ba ngin sngewshngaiñ bad ngin sngewkhuid ha ka syndah jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi, ba ngin dup long kaba skhem ha ka jingngeit ban ïajan bad U Trai. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 368. 368. Shim ko Trai jingim jong nga, nga aiti lut ïa lade ha me. Shim baroh ki sngi jong nga, ba ngan rwai ïaroh ïa me. Shim kine ki kti jong nga, ba ngan trei tang da jingngeit ïa me. Shim kine ki kjat jong nga, ngan mareh ïalap ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, burom, kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit da kaba sbun ko Trai ïa ki jingkñia kiba ngi tyrwa ha me, Bad lyngba kane ka jingïah ai kylliang ba kyntang, to btad noh ïa ki kynjri jong ki pop jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad pynlong ïa ngi ki nongpyrtuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad bylliñ ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei sha jrong, Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei sha jrong, Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin wanrah ïa ka jinglong jong ngi, ka jingduna jong ngi, ka jingtlot jong ngi, ïa ka jingpak, ïa ka jingshitom jong ngi sha U Trai, ba un nang pynkyntang da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngin nang wanrah ruh ïa ki khynnah ba don don hapdeng ki exam, ïa kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, ba U Trai un test halor baroh ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha rit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, Father Wilbert Marwein Bishop Elect, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Ïa u Daniel, ïa u kynum jong ngi Sister Martha, bad baroh kiba la khlad na pdeng jong ngi. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh. Da ka jingngeit kaba skhem, to ngin kyrpad ïa U Trai ba un pynlong ïa ngi kiba khuid, pynlong ïa ngi kiba ïaishah, pynlong ïa ngi kiba ïaineh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ngi jong ngi ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, Ha khmih, u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Communion mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ban wan hapoh ka mynsiem jong nga, namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pynïasoh ka dohnud, nga pynïasoh ïalade bad me, wat shah ban khlad shuh na me. 219. A Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko met bakhuid, wan shong ne shirta. Snam long siewspah, nang ai baroh sor, um snam na kung, phar ïa nga to sang. Jingshlur jingkhlaiñ, me ïa ngi me ai. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Namar ka jingisynei ka jong me, ha kaba me la pynim ïa ngi baroh. Bad me kyrwoh ïa ngi sha ka jingshah shitom jong me, sha ka jingïap ka jong me, sha ka jingmihpat ka jong me, Jisu. Lyngba ka jingai bor jong me, lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, me dang pynim ïa ngi iwei pa iwei. Pynim ïa ngi ko Trai, pynim ïa ka mynsiem jong ngi. Ai ka jingaiei baroh ka wan wan tuid halor jong ngi, halor ka mynsiem jong ngi, halor ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, halor ka met ka phad jong ngi, ba ngin dup ïoh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Kyrkhu ko Trai Jisu ïa baroh ki khun kiba ïam sngewsih. Kyrkhu kyrdoh ko Trai ïa ki khun ba don hapdeng ki exam. Kyrkhu kyrdoh ko Trai ïa baroh ki nongrep kiban sa sdang ban rep. Kyrkhu kyrdoh ko Trai Jisu ïa baroh ki khun kiban sa wan na ka bynta ka Bible Convention. Ko Trai Jisu, shim ti pura ïa baroh. Ha kane ka khyllipmat ngi aiti ha me ko Jisu ïa baroh ki jingangnud jong ngi, ba men nang pynlong ïa ngi kiba khuid, kiba dap da ka jingaiei, kiba dap da ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai, pynkyntang ko Trai, pynkhraw ïa u bymman na pdeng jong ngi, ba ngin long kiba ïaisheh bad ïaineh ha me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, pynshlei ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba ngin long kiba kham khuid, kham laitluid na baroh ka jingteh jingkhum Jisu. Pyllait lut ïa ki khun kiba don hapdeng ki jingmlien ba sniew, ka jingsngewsih, ka jingduh jingkyrmen. Ai ba kin wan phai sha me. Ko Jisu ba ïeit, ai ka bor jong me nang wan hiar ha baroh ki khun jong me, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki kam ki jam jong ngi, halor baroh ki jingthmu jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Trai ko Blei jong ngi, ba lyngba kata kaba me la mon, ba kan long ïa ngi ka synjat jong ka jingbym ïap shuh, men ai ba kan pynïoh shisha ïa ka jingpynim bymjukut, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To tei halor ki shakri jong me ko Trai, kyrhai ka jingïada bad ka jingaiei. Ai ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ai ïa ka jingpura jong ka jingïaid shipara, bad pynlong ïa ki kiba kloi ban shakri ïa me barabor. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi Saitjaiñ ngi don ka Bible Convention. Ha kane ka Bible Convention ngin kyrkhu ïa u symbai baroh kaba sa pyndonkam ban rep ha kane ka aïom. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Sa nang pynkynmaw ïa kiwei, pyntip ïa kiwei ruh ba kin nang wanrah ïa ki symbai bapher bapher kaba phi thmu ban ïoh jingkyrkhu, ba ka jingrep jong phi ka long kaba seisoh. Nombar 64. Jingmong U Khrist ngi ai khublei, ki dak jingïeit ngim lah shemphang. Wad duh ba saw khlem pud ki shlei, thymmei jingim ka snam u ksiang. Ban ïa ki khlur phi kham phyrnai, kham sing iwbih ïa u tiew kulam. Phi kham kordor ki mawlynnai, sngewthiang palat ïa ka riewngam. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.